Shah pynshitom kirang yelaka jong ka Argentina. Kumjuru ka tim Argentina. Bat kikato ka neki official ki jong ka. Kumjuru ya ugawi. Hadin ka jingiakajia haka final jong ka World Cup. Ka Spain persyai ka Argentina. Te perlok tong ini peit hadu bekut ka neka video. Ki kita ki jing pynshitom ki ba ka FIFA. Kala ai hakini kirang yelakai. Shu habangi pai pa nakaliang jong ka Premier League. Menta lawan pai biang ki jing lakai. Nakabenta ka samay lakai ka ba tamay. Te hoy perlok menta nangkong ini peit shua ya kita kirai. Kiba ka FIFA kala pynshitom ya kini kirang lakai jong ka Argentina. Bat kiwi pat. Hadin keto ke final ka bangilai i. Mbakala don ka jingiakajia pedeng kirang lakai jong ka Spain. Bat Argentina. Ka jing pynshitom ka banangkong ya ka tim Argentina hibarok kawai. Kadai bakala shah fine hadu lailak $40,000. Namar ki jing penkeng kendon haka World Cup final. Persya ia ka Spain. Shu ka Argentina Football Association kala shah pynshitom ru. Daka bakan haban pelong ya artili ki jing lakai haliyeng. Datang 90% ki nong peit kai. Namar ka jingjia haka World Cup final. Shu nakaliang kirang lakai ki jong kapat. Pardes unsa ban hadu shipeu teli ki jingil kai. Bat syak fine ru hadu kendai peu hajar $. Nagaling umoli naru kumju ul syaban hadu nyau teli ki jingil kai. Bat syak fine ru kumju kendai peu hajar $. Nagaling almeda ru ul syaban shigem. Kentu bat ke fine lai peu hajar $. Nagaling Roberto Aliaro ubdi official jong ke tim Argentina. Oleh syaban lai teli ki jing lakai bat syafany lai peu hajar $. Kumjuru ugawi ubde orang lakai jong ka Spain oleh syaban shigem kentu bat ka fine lai peu hajar $. Te perlu kini kita ki jing pynshitom ki baka FIFA kalai haki rang lakai ki badon haka jingiakajia haka final jong ka World Cup. Kat ba habangi pai pat nakaliang jong Julian Alvarez ubde orang lakai jong ka Argentina. Kumjuru orang ilkai jong ka Atletico Madrid. Lakum basya aset patok hi klaim dadon ka jinglai lut yau. Kata da ka baka klub Atletico Madrid ka klaim ailat setia yau. Banlet sya ka Barcelona. Namar unehi orang ilkai ukwa banlet tang sya ka klub Barcelona. Andrai nakaliang ka Atletico Madrid pat kam kuwa bandi yau sya Barcelona. Andrai kala bandi pat haki wiki pat ki klub yau. Kaba menta ka Arsenal kadai ka wena ki klub ka badan jing mod ia uni orang ilekai. Handrai nakaliang Alvarez hi ulapan pau ba ukwa banlek panyaso tang sya ka klub Barcelona. Barhoy perlok shibit menta kamit ansas dang no ia ki jing lakai jong ka Premier League. Nakabenta ka semoy lakai ka bathamay. Kaba ka Arsenal kan sai kun persya ia ka Coventry. Haka puar kat ar shiteng sinya.